Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka sngi 29 tarik u Naiwieng 2020 la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District, Ri Bhoi. U Bah Wilbert Rani, President ba rangbah ka FKJGP, u la pynshlur ïa ki dkhot ka seng ba kim dei ban tieng ha la ri la jong, hynrei dei ban leh ba heh beit bad ba ym dei ban ailad ïa ki briew kiba nabar ba kin wan mushlia ne leh trai khlieh hapoh ka Ri Lum Khasi. U Bah Wilbert Rani kum u nongïalam ba rangbah ka FKJGP u la pynshlur ïa ki dkhot ka seng ba kim dei ban tieng haba ki ïakhun na ka bynta ka jingbha bad ka lawei ka jaitbynriew. Ha kaba u la ong ruh ba lada mynta dang biang ka por ban ïakhun haba don kino kino kiba ktah mat ïong ïa ka jaitbynriew. Namar lada mynta ym nud ban ïeng ïaleh pyrshah, kaba mut ba ym slem shuh ba ka Ri Khasi kan sa long kum ka jylla Tripura, ba ki trai ri trai muluk kim nud shuh ban saham ei ei ruh em ha khmat ki mynder. Kiba la ai jingkren ha katei ka sngi ki kynthup naduh u Bah Dondycliffe Khongsit, General Secretary ka FKJGP Seng Kmie, u Bah LDN Lyngdoh, Vice President FKJGP Seng Kmie, u Bah Joe Marwein bad u Bah Emlang Nytang, kiba dei ki nongïalam baroh ka FKJGP. Nalor kata la sakhi ruh da ka jingdon kiwei pat ki nongïalam seng bhalang kiba kynthup ïa u samla Ferdinand Kharkamni, President ka KSU Ri Bhoi, bad u Bah Wanpher S Wahlang, nongïalam ka RBYF, lem bad kiwei. Nga ïoh i para samla ba pdeng ka jingïakhih ka jong ngi. Nga shu ong kumne, haba ngi ïaid shakhmat, ngi leit sha jingïakhih, nga ong wat ju ong ba ngin jop ne ngin rem, wat ju ong ngin ïoh ne ngim ïoh, tang kawei ka long ba ngi nud ban ïakhih ïa ka bri ha ka khyndew ka shyiap la jong, kata ka dei kaba kongsan. Haba ngi dang nud ban ïakhih, ka pyni ba ngi long trai. Dei ne? Phi nud ban ïakhih shong kiwei. Don kiba ong ba, don ki briew kiba ong ma, ta ki leh heh ha shnong la jong ma. Nga ong kumno te ma ju ong, uba la heh ha shnong ki briew, uba bieit ki leh heh ha shnong ki briew. Ma phi nud leh heh ha shnong ki briew. Sa shuh, sa tan na ka shnong, ha shnong la jong leh heh ka mon. Kane ka dei ka bri ka jong ngi, ka ri ka sngi ka jong ngi, ngi leh heh ka mon. Nga kwah kumno ki briew kiba nabar, wat ju wan leh heh ha ka jong ngi, ngi ju shah. Ngi leh heh ngi te, trai shnong te. Ngi te ngi ïa ka ngi. Phi phim tan hok ngi ïa. Wan hangne phi nang wan kai, wan joi kai, wan hangne ba phim dei ki trai, ngim burom pat ïa phi. Dei kynmaw kane ka bri, kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ngin ïa dam. Ki seng bhalang ki don hangne, bad ki don hangne ki seng bhalang ban kam lynti ïa ka jinglong trai jong ka jaitbynriew jong ngi. Lada don ki seng bhalang, nga ong ïa phi, nga ong ïa phi. Lyngba ki press ki media, nga ong ïa phi, hai ka lawei, hai ka jaitbynriew jong ngi. Shai jan ja. Dei namar ngi nang don ki seng bhalang, nang don ki seng bhalang ki seng bhalang. Na kata ka daw ngi dang don ka jingshngaiñ ha ka ri ka jong. Nga kwah ban ong kine ki dkhot jong ka North Khasi Hills, long kiba trei shitom. Phi don ha ka gateway, ka lynti ba ïaid nangne. Pynkhlaiñ. Ym dei tang pynkhlaiñ ïa ka seng, pynkhlaiñ ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong phi. Pynkhlaiñ ïa ka bor pyrkhat ka jong phi. Ïoh ka jingshaniah na ki paidbah, ïoh ka jingshaniah na ki dorbar shnong, ïoh ka jingshaniah na ki longkmie longkpa. Kata ka dei kaba sngewtynnat tam. Ba ki longkmie bad ki longkpa, ki samla ki long, ngi shngaiñ ba don ka FKJGP, ngi shngaiñ ba don ka KSU. Kata ka dei ka mynsiem kaba ngi donkam. Don uwei u paralok u ong ïa nga, u wan phai rap kam ha nga, u ong ïa nga ïarap lem ka kam, don uwei u officer ba dei ban leh, nga kylli, nga ong kyrteng uwei u officer, te dei thuh ïa nga. Te ong te ba phi dei ithuh briew ba. Nga pat nga kren briew ïa u briew, nga ong kumno tip, nga ong ngam dei ithuh briew ma nga, dei briew ithuh bha ïa nga. Ka North Khasi Hills District ne ka Ri Bhoi District ka dei ka gateway ha kane ka jylla ka jong ngi, haba ka pdiang lyngba kine ki lynti ïa kiwei ki nongshong shnong jong kiwei ki jylla ha kane ka ri India ka jong ngi. Bad nga ïohi ba ka dei kawei na ka district kaba ngi kum ka seng ngi sngewthuh ba ngi hap ban kyrsiew thiah, ban pynsngewthuh ïa ki khun samla ka jong ngi kaei ka jingdonkam ïa ki ban shakri na ka bynta ka ri bad jaitbynriew ha kane ka thaiñ. Namar baroh ngi sakhi ba dei lyngba ki district ngi ju pdiang ba ki briew ba nabar ki ju wan. Te ka dei ka kamram ka jong ngi ban pynsngewthuh balei ngi donkam ban kyrsiew thiah, ban kyrsiew thiah ïa ki khun samla ka jong ngi ban long kiba daka bad kiba peit.